Ki nongïalam jong ka Meghalaya Pradesh Youth Congress ki la ong ba ka jingai daw bad ka jingkiew dor jong ka diesel bad ka petrol ka dei na ka thma Russia bad Ukraine ka long kaba ym shon nongrim ei ei ruh em. Haba kren bad ki lad pathai khubor ha ka 2 tarik u Ïaïong 2022, ha ka sngi ba ki pynkut ïa ka jingïakhih pyrshah halor ka jingkiew dor jong ki mar ki mata, ki nongïalam jong kane ka seng ki la ong ba wat u External Affairs Minister jong ka sorkar India ruh u la kren shai ba ka ri India ka ïeng na ka bynta ki paidbah bad kane ka thma kan ym ktah satia ïa ka India ha kaba ïadei bad ka liang jong ka petrol bad ka diesel. Kumta u la ong ba ka jingkynnoh jong ka sorkar MDA halor ka jingkiew dor jong ka petrol bad ka diesel ïa ka thma Ukraine ka long kaba ym don nongrim ei ei ruh em. Te haba phi ïa peit ruh, wat ka umphniang ruh ki dang ïa thied hi napoh Russia. In fact, that is discounted rate kumba ki ong mo. Namar ka Russia ka la donkam palat ïa kita ki pisa, ka India ka don la ka jong hi ka policy, ym dei ba ka bud beit ïa kaei kaei ba ka ong na ka sorkar America. Ka ïaid hi da ka policy la jong, ka umphniang ka thied beit hi. Te hadien kata ruh phin da peit mynta hapoh ka international market for oil, ka America ruh ka la pyllait ïa ki reserves baroh khoit ha ka dor kaba biang. Ban ong hi ba ka crude oil per barrel ka dang hover beit hangtai 100 dollar da bakla nga. Kam dei ba ong ba ka la kiew palat ne ka la hiar palat. Ka sah beit hi itu i juh i dor. Te ban ong ban pynkiew dor pat ïa ka umphniang ha India ha ka rukom ba pynkiew ha kine ki khyndiat sngi ba la ïaid, te kam shong nongrim ei ei te. Ban ong ban kynnoh ïa ka thma ruh ym don jingshong nongrim ei ei ruh em. Ka dei beit hi tang ka policy kaba ensure ban tax ïa ki briew namar ba ki la pyndonkam ïa ki pisa lehse ha ka jingpynïaid election, ïoh lehse ki donkam shuh. Ban ong ngi na state lei ban shu kynnoh beit tang ïa ka thma te ym don shong jingnongrim ei ei ruh kem. Namar ngin ïa peit ïa ka dor jong ka crude oil mo, kaba form ïa kine ki petrol products baroh khoit, ka sah beit kajuh te. In fact, ma ngi lei ngi la ïoh tad bad mynta ngi thied beit direct na Russia. Obviously ngim siew shuh da ka dollar, ngi siew da ka rubles ne da kaei mo. Te ka long beit kumjuh. Ban ong ban kynnoh hi kata ka, ïa ka thma te kam lah long. Namar ba phi dei ban peit pat kein ïa u briew la jong. Katno ngi shem jingshitom hangne mynta. Ki briew kiba duk ki pli, kiba dependent on daily wage labours kumba ngi ong ma ngi. Ma ki ki donkam em, lada ka kiew lut ka dor baroh khoit te ka ktah kumba la ïakren ngi hangne baroh khoit. Ka ktah jur bha hi kein baroh khoit.